Kanegade ko All India Radio Shillong ko kubor ban pule do Richmond Kharlukhi. Kimat bakongsan jong ko kubor mentaka step. Menteri rang bado kariu loong bah kaspas nam bar puwe ke India kan haban penkelas tet ya girukam trekam banla ban trekam khamba. Ha Meghalaya ke jingdon ke badangdon ke jingpang COVID-19 kalong hendrus pa arpu khandai ngut. Ka Sarkar Assam kala penjun sur-sur ke jing perkheng bayadai bat ka lockdown. Bada ke jingle niam Eid ul Zuha la rakhiha kalengkari henen kesngi. Ka kubor ke babnya. Menteri rang bado kariu Narendra Modi uloong bah kaspas nam bar puwe bat ha ka perthai ke bakelas tet. Ke India kan haban penkelas tet banla ban trekam khamba. Habakran ha gajingalang penkot jong ke Smart India Hackathon nen ke janmiet leng baga video conferencing menteri rang bado uloong bamenta ke ladon ke jingpen kre hakari banlap thamai ke AKA banwat benya bat bantrei ki kamlajong. Menteri rang bado ulero ru yak education policy bathamai balapan benah ki khendiat sngi balalej baru loong baya kane ka matre kam jong ka puli puthi lapan wandur da ka bakhmi yak rukom perkhat ki jingdon kam ki jingkermen bat ki jing angnot jong ki samla ha ka spas nembar puwei uloong shosho bakam dai tang ka matre kam ha ka duler hendrai ka dai ki jing penpaw ki jing angnot jong ki shispa lai phoklur ngot kinong India. Uloong bakladai ke por ban pelet jingmot alor ka wat benya bat ke jing syam thamai ya ki AKA bat ya kini la kadau ha ka National Education Policy arhajar arpho. Sho uloong ba ka banjur ban penlong ya kinong thau kam ha ka jaka kinong wat kam. Ha Meghalaya ki badang don ni ke jingpang COVID-19 kat hadu henin ke sngi kalong hendrus pa arp khandai ngot. Ki balakot pat kidon arspa sanpu arngot. Ha ke distrik East Khasi Hills ke badangdon ni ke jingpang ke don sanspa arpun rungut bat ke distrik East Khasi Hills ke de ke babuntam ke basya akta ha ke jingpang kabawan baar ke de ke distrik Ribhoi ha ke ba ke badangdon ni ke jingpang ke don sapun rungut bot sada ke distrik East Janda Hills badan khat rungut bat ke West Garo Hills ke badan khat rungut. Ha kawai pat kaliang ke distrik magistrate ke East Khasi Hills senin ke sngi ke lapan bana syo ya kiwe ki jaka ha Shillong kum ki containment area bante la kam ke jing sapriang ke jing pang COVID-19 namar hakini ke jaka ki dan ke belai kenduk markhmat bat ya kenduk pateng ya ke bayo ke jing pang COVID-19. Ka distrik magistrate kalau wengno ek hukum ba penjari containment area hadam senyong Assam Rifles Signal Unit nong sopho apa mau prem bat lowa mau prem Hopkinson Road nadu na Stephen Hall hadu ha Gold's Gym bat Maxwellton Estate. Ka Sarkar Assam kala penjun sur-sur igijing perking balaai ha kabaydai bat ka lockdown hadu ka khatsan tarik mentau benai. Lasha aban let na kawai ke distrik sakawai pat man ka siningkong bat ka singi baar jong katayo bat lasha iki gym bat ki mall ban play biang nadu lasha ka singi habakrani kinong tho khubor ha Guwahati hinen ka singi menteri ketenat kakoi ka khya ka jala Assam Uhimanta Biswa Sarma uletho bayakini ke jing penjun sur laterwa ban pentre kamshwa tang hadu ka khatsan tarik menta ubnai. Ha Nagaland sa shispa laipu prangot ki breu ke layok thamai ke jingpang COVID-19 henen gasngi bat kane ke jingkio ko bahe tam ha ka shisngi ha ka jala Nagaland ki khubor na katanat ka koi ka khya ki tho banakine shispa khat nyomut ki deina Dimapur bat arpu engot na Kohima sangot pat ke la koi henen gasngi sangut ki breu ke la klat no na ke jingpang COVID-19 ha ka jala Nagaland kat hadu menta. Kini ke belak lat no ru ke dai ke belak don lupa ke we ke jingpang kum ke jingkeu ke blood pressure ke jingpang shini ke jingpang klong senam ke TB bat ke we menteri rang ba ke jela Manipur UN Biren Singh ula batha ke he officer ke jela ban kmi ya ki kam ban kenteu ya ka COVID care center ke bathamai ka balai spa jingthia ka ba ha Manipur Trade and Expo Center ha Impal West sya ka shi hajar jingthia. Menteri rang ba rengkat bat ki menteri sarkar ki lalet jurep hnen kesngi ya ki jing penkre ban play ya ka COVID care center ke bathamai kani ka COVID care center ha Manipur kan sedang ban trekam no nadu menta kesngi ha ka wai pat kaliang ha ki arpusau kan tatam balalet san pusanut ki brieu ki yo thamai ke jing pang COVID-19 ha ka jala Manipur. Ha Sikkim khatwai ngut ki breu ke liyo thamai ke jingpang COVID-19 hnen kasngi badda kini ka jingdon ki badangdon ni ke jingpang kalong hendreu spa san pongut kini ke biyo thamai ke jingpang COVID-19 ki dei na ke distrik East Sikkim letho Director General kam Secretary katanat kokot ka khya Dr. Pembati Bhutia kani ko khubor ka wan shapi nak All India Radio Shillong.
Ya ka jing le niam Eid ul Zuha la rakhe ha kelengkari henen kesngi. Om syam ladon kinu-kinu ke jing le niam patba nagadau jong ke jing pang COVID-19. Bon ne kirunget ke penlong ke jing dawai namas halaki jong kiyeng. Ki imam ke blai alam ke jing dawai ke kentui ki breu ban rakhe ke ne jing le niam ha ka men sem sngo ya long spara. Bat ka bobot renti ke jing batha bai dai bat ka koi ka khia. Khanang ban te la ka me ke jing sapriang ke jing pang COVID-19. Ya ka Eid ul Zuha la rakhe ban ken mau ya ke jinglong la kloi u Prophet Ibrahim ban kenya la jong khun mamarwe jong u kum kadak ke jing ko ngo ya ko hukum jong u blai. Ki sipai pahara kapot ke India ke Border Security Force bat ki sipai pahara kapot ke Bangladesh ke Border Guards of Bangladesh nin kesni kile keliang mithai ha dauki tamabel kum kadak jong ke jingile ba ke jing rakhe ya ka Eid ul Zuha. Ka tenat ka koi ka khia ka sarkar preng kala pentep batang haki arpsau kan tatam balalet lai pun rewajar sans pa anrep kan daingut ki breu ki bayo e ka jingpang COVID-19 kila koi dagane ka jingdon ki bakoi dengan ka jingpang kalong anrep usau point san ar na ka shispa menta ki don syajar lai spa lai pun dai teli ki laboratory hakaleng kari ki bale ki test na ka benta ka jingpang COVID-19 Unong ai khubor jengi uliat ho ba ke sarkar pedang rengkat ke jinge trailang bat ki jela bat ki union territory kila nang penklan kilat sumar hakari bani khun persya ya ka khlam COVID-19 ka sarkar pedang kalarai bansha ya ke jing shalan shabari ya ki ventilator balashna ha India la sheme ke negarai na marka jingdon ki baklat na ke jingpang COVID-19 kala nang hiar hakari bat menta ke jingdon ki baklat na ke jingpang kala sa satang R point iwaisan na ke shispa katunat ka kot ka khia ka sarkar pedang kale tho bah India tang khendiap ngot ki badang don ke jingpang ki don hapo ki ventilator hakari ki don R pho tli ki jaga ki basna ya ki ventilator ka tayo ban rakhe ya ka jing ai bun ka kme ya ki khon ne ka World Breastfeeding Week kadai ka jing la pat ba bajule man la ka snem ha ka tayo banengkong unailar ha ka lengkiri ka perthai ya ka ne ka tayo jing rakhe la sedang nengkong e ha ka snem syajar kendai spa kendai puar menta an rakhe na dok shitarik ha dok ka nyau tarik menta unailar da ka bapen slur ban ai da ka dot jong ka kme bat ban pen bhai ka jing ko jing khia jong ki khlong ha ka leng ka perthai kamat pedang jong ke jing rakhe menta ke senam kalong kersya ni ke jing aidot da ke keme na ke benta ke perthai ke ba kham koi kham kia nong yalam ka Samajwadi Parti u Amar Singh ula klat no hanin kesni hadien bo lalit Shah Sumar ha ka hospital ha Singapore ula shitom ha kini ki khendiat banai balalet kham menchwa ula ju Shah Sumar ban kliang no da wei khlai la khai u ha ke jela Uttar Pradesh Ula Julong Tengru General Secretary ka Sengsan Perthai Samajwadi Parti. Hadu bondaklat no ula long MP Syakaraja Sabha. Presiden kari Ramnath Kovind, Menteri Rang Badu kari Narendra Modi, bat kiwei kinong yalam Sengsan Perthai kelepen pau ke jing sngusi ha ka jing klat no Amar Singh. Hashwa ban penkot ya ka khubor ha ke step sa sisian kimat bakongsan. Menteri Rang Badu kari uloong baha ka spa snem ba arpuai ke India kan haban pen kelas tet ikirukom trekam banla ban trekam kambha ha Meghalaya ka jingdon ke badang don ke jingpang COVID-19 kalong hendru spa arp kendai ngut ka sarkar Assam kal penjun sur sho ke jing perking baya dai bat ka lockdown bad ya ke jingle aniam Eid ul Zuha la rakhe ha kelengkari henin kesngi bat kato ka khubor kalakot akan nega step ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong ha ka por prabajeng ne so ba ka Delhi station na ka benta ka khubor ha ka tin Hindi ka banbot da ka khubor ha ka tin Pareng ha ka por prashteng ngi pen kan mawi pi kinong sngap ba ha ka por kandai la la shpo menta ka step pinyo ka khubor na ka than stela mingi ka tin Pareng na ka nega station sngob ha ban ap menta ki khubor na Delhi ka por menta kala jandap artat praduna san minute